namar ki jingker khu ki jomblay na ka banta jongi kum kabalang ki don shibun ki program ki bengiliyo ya ka ban lekmen jong ka jing aingu ka jing pendon buram yo blay ha ka nikas nem ha ka kerteng jong ka platinum jubilee nilamat da shisha ya ki jingker khu ki bo blay ulat say nakaway ka program siya kaway pan batat hadu jong kanika clip mat kabangin penkot no ya kanika celebration langba kani kasngi kabamanta kum kabalang ka jong blay hangni haamlanay bat kum ki syakri ki jong try habangin yo ban sedang sajisin pat ban syakri yo blay langba kanika no pai sngi nga pediang ngobhan aga benta jompi saji senpat nadu ki syakri jong try ki pastor ki evangelist naga benta ki rurangba ki longkmi ki khon samla ki hep ki beret badia baro upai lang jong kasnong amlanai badia baro na ki lok ki jor katya ki balayo ya ka ban yo wan ban tuit lang sya ka ni ka jeseng closing celebration to ublay onda yo ban kerku kenjaman sim hagani ka jeseng kabangin yo hagani ka por kabamanta
unong yarap jongi hap dengkit mang bakra kang pelang ba ulale junong in yai kin mau
ki para bengai bat ki parlok ki prajor barok ki balayawan lang segene ke jinyeseng ki paralok Kristan ki balawan na ki weide ki kunhun balang lese ki labandon ki paralok ki prajor ki balayawan bot banyawan lang segene ke jinyeseng kala banlong pempak don hagalenti jong ke jinyai jong pi kum ki kun Kristan ni pediang sngopa ya pi daga jingkmen segene ke jinyeseng ka jingdon ka jong pi ha kene ka jinyeseng ka ai men sim bat ka pen kemen si ka de na ka benta jong ilang barok ha kene ka por bat kerpang ya ka balang ka jong blai hang ni ha am lanai ngai ku blai kerpang ru na ka benta kene ka balang ka balakan mau i yang aku musyakri uberit jong utrai ubangila jiyo ya ka banye trei Banya pentulon ya ke kam ke jong ublay Hakis nem kibala late no Men bangadang wan shani Tang kumukun samla Ya ke banya tray ya ke kam ke jong ublay Kublay shibune ya ke jingkan mau hit ke jong pi Ya ke ban ay ya ke nega benta ke bakraw Haga bangan yo ya ke ban ay ya ke nega jing shakri Lingba ke jing ya lap nega ktin ke jong ublay Hagane ko por ka bamenta ban ngangay omtang bapila syukan mau ban bo ye ka kerteng haga program haga bakum gane ka jinyeseng Henry kum ka balang ngangay pila duay bau blay unwan jongo yangi hagane ka jinyeseng ka bamenta bakan long omtang ka jingsa kan mau Henry kan long ka jingkerku ka bau try unyo ban kerku kerpang naga benda ka balang Kasnong gatau bat nagabanda ki pait lang ki jong utray baro haga bakum gani gapor nga ay kublay jubilee pilang baro ki para mensim ki bakodor ki balayo ya gabanya don lang haga bakum gani gapor haga kerteng kabatyang bat kabadon bor ka jong utray hapdeng jong ka jing shit kerang jong gasngi ngalapit su mana kendiat yai pastor chairman hagane gaji seng i pastor ibali ila sau kerang mangau bayong ngala pernai henry ngai ngo yo blay bo blay unom ino yangi ngiyeng hangne ya kabangin sekri yo try bar nganget utray unda kerpang yangi gane gapor bar ka buram ka jong utray kan pernai hapdeng jongi wei pai wei ha ka bakum kani ka por ka benta nagaktin ka jong ublay la negatim ba ki sap tim ki ba mapi kom ka balang ha ba pila duai bat pila pensong dor pila pensong nia kalong ka benta ka ba kraw si ka de lese ki ba ngilayos ngau la magini ki jeseng ki ba la late no ha ka ba la bo ye kini ki benta ki ba kraw ban pen kan mau ya ka balang bat ban pen kan mau yang kom ki banget bau blay ulong unong yerap ujongi hapdeng ki thma ki bakraw ko mangilayos ngau mene ki jing bat ki jing tunjo bat ka jing khot yang ilang barok kalong leng bagi jing ruai ki bangilayos ngau leng bagi kubur ki bangilayos ngau banginang yat saprang ginang tor saprang kom ka kenhon ka balang ka jong ublay ngala tray gane ka balang bat ngalayu i yashibon ki jing bat ki jing yale ki bakom ka balang kalaya kendo hapor hagapor kabangadang tray ngadang long tang komukana samla kijing kibabon kibahaga to por kabakomukun samla ngam snow nangsho banai jingmot ngam snow nangsho ia kabangan pen i lane bangan yeslok Henry nga duay yo blay bau blay on bat scam ya gane ka balang bat ya ki para bengen hapo jong gane ka balang ngai ngo yo blay baka balang ka jong blay hang ne kalong kum ne kum bakalong ka day da ka jingi snay bat ka jingi rap ka bakerpang ka jong utray ko ka balang ha amlanay ka kubor ka bangaku abanay shapi bat sau pai lang ubakentang jang utray hagabakom gane gapor to nang yat syakmat
to nang ya chaprang ringkat lem baru try yero yau try kata kadai ka pang pedeng ka banga kwaban bu hagane ka por kum ka jingyalap ka jonga hagane ka jinyaseng ka bamenta don shibon ba ki briu ki ba kwaban ya chaprang haga jingim lagalong haga jinget lagalong haga jing tmu ka jing berkat ka jongki lagalong ki babon ki benta bat ki babon ki liang ki kwa ban ya chaprang ki kwa ban tor chaprang Henry ka bas ngausi kalong badon pat ka jing shepting don ka jing bakla don ka jing duna ka ba penlong yangi borobor bangin sakut haju bat bangim la ban ya chaprang kadon kapor kabateng teng yui bagas kabasakmat kajungi kadon tang kajing jengum bat kajing jengut sudah kadon tang kajing do jingkermen Henry kadon ka kubor ka babhana ka banta jungi hagane ka janmet no paisngi ka bamenta bau blay ubala khot yangi om shimla khot yangi banyaj marway om shimla khot yangi bangin yaj marway ula khot yangi baon yaj ringkat lembat ngi ula khot yangi banyarap yangi bandon ringkat lem naga benta kajingim kajingilang paro ngilarwai menei kajing ruai kabai pasor ilai kabak penken mau ya kijing kular ki jong utrai sachisin pat ngan puli kadukad khot kabak kodor shibone naga kitab kajong Isaya kalenong kabasau puai kadkhot kabashipau kabagaktin kajong ublay kong to what shepting me namar ngalong ringkat bad me what's no ma namar ngalong ublay jong me ngan pensat bor yame hot ngan yarap yame hot ngan kersan yame dakakti kamon kahok jonga kata kadai kaktin ka jong ublay kabau ublay ulak kular ya kabanlong unang yarap bat unang pensat bor ya ka jingim ka jongi kibang yui ya ka basyak hamat ka jongi tang ka jing dom bat ka jing jengom sudah henry abang ipai ban pule ya kaktin ka jong ublay bat ban yui ya kini ki kular ki jong utrai kapen i yang ia kalaway kaba pernai ya roya utrai shushu ka kitab sam kalanong ka balay po kadkot ka basan gong weeping may endures in the night but joy comes in the morning kajing yam kajongi kajing snow si kajongi kajing snow tang kajongi kalaban samit henry kadon ka step kaba pernai kabaap na kabandagi kon kibangit bat kibashanya ho ya royal try ko kabalang ka jong ublay hang ne ha amlanai kajing yam kajing snausi kajing tang ka jong pi kalaban satang simin lanitang sipor kadon ka step kaba pernai kabaap na kabanta jong fi ya royal try ko kabalang ko kibangit to nang yat syakmat nang yat syaprang ringkat lem baru try ban yat syaprang kamut ban enono ya kata kajing syapting kabawan hangi borobor kajing snow kyo kajing snow shifting kabau soitanuan ban penting ban pensme yangi ban penrem yangi ban mudui yangi enono ya kata sedin ban yad saprang ban yad sakmat kalong kalet no yakijing bakla yakijing duna baro banyaj saprang banyaj sakman
kamut kongo nget bat sanyas kem haki kular kijong utrai ngaladon naga nega balang gitu gisnem bat ngalayui daga baburam ya ga balang ya ga jingki palo jong ga balang hangni ngalayui ya ki para banget ki bam snow tenacho ban kiu haga yeng ka jong utrai ngalayui balas dang mi saki kenhon ban ya seng halaga jong ga jong ko ka balang ya syaprang mentah kelet no ya kijing bakala baro kelet no ya kijing syapting baro inono ya kita sedin tur syaprang ya cakmat ringkat lem bagi kular kijong utrai kapan kan mau yang ayau Petrus habau Petrus uyu iyau Jisu bau ya hadur yau baru long kotrai lada day mame hukum yang aru bangan ya hasla jong ni baru Jisu lokhat uang wan ko Petrus Bagapor kabau Petrus udang pej baru udang bo ya kajing shania kajongu how try Jisu ulayat saprang ulajam kisen jam kajongu balek show Jisu klem kanu kajing hagajing kajongu Henry kam moment kabau klet ban shania how try ka klip mat kabau klet ban pej show try kadai kata kapor kabagajing syapting kalapau kadai kita kapor kabagini kijing ki palo kilapen kiyo yo bat ulas dang ban ngam ha kata kaduriau ba ko kabalang ko kibangej kajing kot yang iban yat sakmat ban yat sapranggalong bo iya kajing syania agajong piau trai pet show try but scam ya ki kular ki jong utrai ki bolong hoy but amen ubreu dang klet ya ki kular ubreu dang penken ya lagi jong ki kular ublei te umlong kumta ula kular bandon ringkat bani ula kular ban long unong yada jongi ula kular ban long unong sumar jongi ulong kumta hadu kabakut jong ka jingem ka jongi yero yau trai kabenta kabaningkong kalong habang ikwa ban ya chakman kalong kabadei bangin ken mau ya ki jinglep ha ki jong utrai baro ka kitab sam kalenong kabasis palai kadekot kabar ter gong wat klet ya ki jinglep ha ki jong utrai baro ko kamansim jangan ubala maaf ya pa ubala penem ya kamansim gajang pa ubala kerku ya gajing gajang pa wadnom klet ko kamansim jonga ya kijing lep ha kijong utrai baro katim kabagam kabalang kilabo ha kabay day bakanega jubilee kalong kabala pensyong nong rim na kakitab kabaning kong Samuel kalanong kabanyong kadekot kabakadar te Samuel ula shim yaw mau badula penyeng yaw hapdeng kamispa bat kaschen bat ula kot kerteng yaw u Ebenezer uda ong hadu kane utrai ulayarap iyangi kajaj benriu Israel latip ya kakom kajaj benriu kabaklet big kabam juken mau ya kijing lep ha kijong utrai barngangai kandai kabala penlong yau syakri jong utrai Samuel ban shim yau mau ban penyeng yau tau mau ubau lakot kerteng yau Ebenezer ban penken mau ya kajaj benriu Israel ban ya ki paj ba ki jong utrai ya ki jing lep ha ki jong utrai baro ya ki jing rap ki jong utrai baro
Ko ka balang, kayeng mani kayeng kenjreng hangtai, kayeng mani ka bababat ka baitanan. Na Lord so mot sa ken mau, ubadon hangto ki jing tho ki baitanan. Om day tang balas nai tanat ye ki, Henry habangin pek ngin pule ringkat baga jing pelai jing mon, kan pen kan mau yang i, ya ka jing don ringkat ka jong utrai, kan pen kan mau yang i, ya ka jing lep ha ka jong utrai, ngakwa banong, tong ngin pek ye kini kiai, bat ngin kan mau, ya ki kam ki ba krau, ki ba utrai ulale. Kajing yarap kajong utrai, kajing yada kajong utrai, kajing kerku kajong utrai, kiai kibau utrai ulale. To ingin kan mau ya kita, bahkan long kajing kerku ya kajing em kajing i, bahkan mau ya kiai kibau utrai ulale. Kan push yang forward, kan kenyat yang syakmat syaprang, bangin ang laban yat syakmat susu, bangin ang laban yat syakhem susu, haga jing yat lenti jongi, kom kita kijing tau kijong utrai, kom ki syakri kijong utrai. Para bangit bayi dia jonga, ngalabanong baka balang klem kijinge, kabalang kaba klem katma. Kalong kabalang, kabam scam, lani kabalang, kabam longjing kerku. Para bangit bayi jonga, habaki balang kia kendo ye kijing katakan pensengau tenat ye ki para bangit. Ladangi ai nuksa, lada don ka game, lani ka football match hang ni hapo madan, lada yele ka way ka team trot ba ka way ka team klein, mi tenat ban pai kai. Habaya kendo para bae, habaya kendo para baklan, hangta ka don ka jing snow tanat, what ye ki player, kinong yele kai, hagata ka game na ka match ka baki ki yele, kan don ka jing snow bang, namar bakin haban, sailot boy bad bor, ban pen i ki sap ki talan, ban ya kun tenge, ban job ya kata, ka thong ka ba akmat jong ka jing em ka jong ki, ko ka balang, lada ki balang ki jongi, ki don ya ki jing bat ya kitma ko mangilayos ngaw mene kanday kata ka balang ka baklan kanday kata ka balang ka barhem ka banang ban bo ya ka jinget bat ya ka jing shanya baro how try jongi uchi so kres para bangit bait jonga ko ka balang ka jong ublay hang ni ha amlanai bat mangilang baro ki patlang ki jong utray ngakwa banong tongin ken mau ya ki jing yarap ki jong utray tongin ken mau ya ki jing kerku ki jong utray tongin ken mau ya ki ki bau utray ula le aga jing em ga jing ken mau se ya kita Katakan ya Rab ya pi, katakan ya Rab ya pi, katakan kenyat ya pi syakman, bapinang laban yat syaprang, haga jing syakri ya utray, bapinang penskam ya gajing ya day ka jong pi baru utray, bapinang laban yat, daga bor ka jong utray, kat banang yat kismi bat kipor, nagaway kasnem syakaway pan, kabenta kabaar, ban yat syakmat, ban yat syaprang, ni don kam ya ka jingay bat ya ka jing shanya om ya ka jinglong ka bajanay ka malarway ki sa mga mane ngim long ki bajanay ngin haban ya be sa ka jinglong ka jing em ka bajanay bon ki briu ki up endala janay shiwa kiong bon ki briu ki ong enda habang ilalong ngilalong ki bajanay ngilalaban iya kini kiai baro ki jinglong ki batngit ki jinglong ki barim ngin sayat sakmat bantur ban sakri yaut rain re em kamdei banlong kumta namar om don uweiru ubahok ong kaktin ka jong ublay baro ngilalepop bat ngiladole noy ya ka buram ka jong utray ngimlong ki bajanay ngimlong ki bahok Nilong ki batulong Henry ka kubor ka babha kalong ublay upen janay ya ubam janay ya ro ya utray ublay umap ya ki briw ki bala jot bat ki bala rem ki briw ki bala ngam hakapop bat ki jing snew ki jing thala
Uji isu agak tin ka jong blay lapan kan mau yang i bawang ngalawan kenang om naga bentagi bahok om naga bentagi tagi bajanai ngalawan naga bentagi bapop bakin yo ya ka jing janai bakin yo ya ka jing kelak ka bamud bat bakin IT la ka jong ka jing im shall try yero yo try. Our God is a God of imperfect person, imperfect people. Ublay jongi, ulang ublay, jong kibam janai, ublay jongi, ulang ublay, jong kibam hok, namar bau kwa, ban penjanai yagi, baru kwa, ban penkela, naga jing bam hok ka jongi, saga jing long hok yero yau trai. Ngakwa ban pek kat to kat ne ki benta na kak tin ga jong blay ban ngi pek ki ni ki shakri ki jong try ni ni ishi bon ba ki briu ki jong blay ki bla tho akak tin ga jong blay kim long ki briu ki ba janai kim long ki briu ki ba hok nre ki long ki briu ki ba duna ki ba dan ha ga jing plot bat ha ki jing duna ki ba bun henry kum nong i ba try usna thama yaki baru kerku ya ga jing em ga jongki ladangin pek ningkong ya ga jaj benriu Israel yaki kon Israel ngin yu i ba kilong ki briu kumalong mane ki ba klat be bat ki ba ele persha ya ka mon ga jong blay barobor ki ba dem ban mane blay tau ki blay kala bat kum ta ter henry wat la ka taru namar bau blay om shim lawan ya ka ban penrem yano henry kwa ya ka ban ai jing em ya ki briu baro ong ka tin ka jong blay ha ka kitab ka ba ar ki chronicle ka lenong kalenong ka ba hinyo ka dekot ka ba kat sao wong la da ki briu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga kin pen red bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin pai no na ki lenti baman jongki kom tangan sngew na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan pen kya ya ka ri ka jongki ublay ulong ublay ubas ngap ya ka jing lenyar ya ka jing kerpat jong kita baro kibawan hau ringkat baga jing pen red ya lade sya ka jing kala ka bamut ko ki para benget be da jenga ngilong kibatlot ngilong kibaduna ngilong kibam janai henry ladangin penret yalade ngin pai show try ngin kang how try utrai un snow ye gijing khot karpat ge jangi barunai ya ka jing lai snei ha ka jing em ka jongi susul ladangi pule ka tin ka jong blay ha ka kitab Exodus ka nang ka basau ka khot ka ba shipo ter hadu ka ba khar ngin yu i yo shakri jong try u Moses bala ji ulap lapan kan mau gini gi jeseng ji bala dem u Moses habala khot yo ulai dau ya kata ka jing bam nang kren ka jong u ya ka jing thlon ka jong u ulai dau yo blay henry ublay jet ya ki briu ki bala janai lupa jet ya ki briu ki bam janai ban penjanai ya ki yaro trai jet ya ki briu ki bala jot ki bala rem ki ba kum manga badepi ya ka ban thau thamai ya ka jing em ka jonga ba jomfi ka ba snau tanat ka long bahadin ba ublay ulay kren ba Moses long bah ka bakado Moses lapen dem yalade baru lapen kongo yalade ha ka jing khot ka jong trai ban yu i kumno bangi polish from Moses ni yu i ba long nong yalam ba kraw ublay ulapen don kam yo ublay ulapen sad bor ya ka jing em ka jong ubam not bam tur ban banyak seprang namar ka jing klon namar ka jing bam nang kren ka jong henry ublay ulapen sad bor yo baun yak seprang kum unang yalam ubakraw jong gajaj benriu Israel aladangin pule susu ka tin ka jong ublay haka kitab sam ka basan fuay ngin yo i away paru shakri jong try u David
Ubriu jong ublay, Henry uneru simlong ubajanay, walau long ukon jong ublay usyakri jong utray, Henry layato kakchin ka jong ublay, ba uneru ulat lot, uneru ulat baklano, barula hapno, ulat kelono, Henry kabas ngau tanat kalong, bau acknowledge yakijing tunaki jong updiang laneu yu iya laga jong kapop kabau lale. Ukla kabamut, uyam hakamat jong utray, upai siya utray. Banyag sa kamat kalong, ban penyaday pat, ban re-engage pat ya gajing em gajongi, ban reconnect pat ya gajing em gajongi, lani ban resetting ya gajing em gajongi, kabangila bakla gano kabanta. Hagabangin penyaday pat ya kajing day kajongi baru try bat hang tangin ang la banyat syakrang kum ki kun ki jong utray bat kum kabalang ka jong ublay para bangit behid jonga ngiu i baune ubriu jong ublay ulahap no aga pop klim ula kelono ula baklano Henry sim la sakut hangta anda habaula snau tho ya laga jong kapop anda habaula yu i ya laga jong gajing bakla ula dem barula lenyar hakmat jong utrai ula khot karpat ya utrai ula pan ya gajing map ka jong utrai baru trai ula leis nei naga banta jong anda habaula yo ya gajing map ka jong utrai ula ya saprang sakman oh para bangit be dah jangan manuha gani ka por ka pamenta ki bangis ngau thu bangilong ki briu ki batlot ngilong ki baduna ngilong ki bam janai henrenga kwaban ong ye fi bau play on pen janai yang aba dia fi u play on tau thamai ya ga jingem ga jang aba dia fi u play on tau thamai ya ga balang ga jangi banginang la ban ya chakrat ha ga jing sakri ga jangi iau trai syu la dengin pule ha ka Gospel kat kamu Yohanes ngaku aban pengen mau ya kini ki syakri ki jong trai kalnong ka pra ngin yu i hang to ya ka wei ka kentei ka ba klim ka ba barok kilawan ya ka ban mudui persya ya ka ban condemn ya ka Henry Jesu ula pen i ya ka jingis nei na ka bandagan ka briu sim la condemn ya ka sim la condemn lani sim la penrem ya ka Henry ulai ya ka lat sa sisin pat bahkan sedang ya ka jingem ka batamai para mangit wai ya ka lat naga banagi briu ki bala jot ki bala rem wai ya ka lat ya gitu ki baka perthei kala kentai kayem lang salang kala kentai kala condemn yaki Henry ngiyu i bau niu try jongi uai iya kala sa sisin pat mano na pedeng jong pi ang Jesu baklempop penhap yau mau agani gabriel sim la petang ya ka pop klim ka jong ka Henry kwa ban sei madan ya ka jinglong ka barsap ka badon hakini ki parisi ni pet ya ki wei ni yui ya ki pop ki bashikai hagi wei pat Henry ngintip bangiru ni long ki bam janai ki badang ngidang ket ya ki pop aga jing ga jang Pai no sa utray Jesu. Pai no sa utray Jesu. Barong idan kam ya gajing ayay. Barong idan kam ya gajing ayay. Ngimlong giba janayem. Ngaw bayeng hang eruem. Ngilong giba tlot. Ngilong giba duna. Ngidan kam ya gajing ayay. Kajong utray. But Jesu upen pau ya gajing map ya gani gabriu da kabuwong ngaru ngampen rem ya pa kababun ulama ya gani gabriu Henry toke barwan le pop show let but im thamai no kata gade gabu Jesu
Ko ki para banget be jonga hagani ka por ka bamenta ka por jubilee ka ba kom kine kadi ka por jang ka jing map ka por jang ka jing ya map ya ka ram ya ka sha ka por jang ka jing ya pen pai no utrai ulama ya ki pop ki jonga ba jong pi kadai yang apa dia piru bangin ya map iwe pat kata kadai kacingmut bangin rakai ya jubilee kamdai tang bangin penpau sabar tangkum kadak Henry tongin duai ya oblay baga balang bagi para bangit kinang babagi nang yahat sa prang ngaduai bau belai onom supen roy ya kabalang ngam smokeman banaka khandayeng lapoi sa kasis pa sau poyeng lada kata ka balang kalong ka balang ka bayap lada kata ka balang kamdon jingem ngakwa baka balang ka jong ublay hakne baka balang ka jong ublay agari kanlong ka banang roy bat om tang mancuroy Henry ka balang ka baem ya royaw kabalang kabaem nga septing bayo kayeng mani kalahe Henry kinong mani kim simlayoman ya gajing penem gajong try ngelalroy ha gajing bun riu ngelalroy ha gajing bun pai Henry yo gajingem gajong abajong fi kadang jingai nagamon kajong utray kataga mga sos haba utray umap yano badyano uang kilay no live differently no kajingem kabathamay no kajingem kababha kajingem kabapansnob hayaw blay amday bangilayo amat amday habangilayo amat bangin pai hadin katukan ipor ngiyay le ngiyay ngop siya ngop utray ukhot yangi bangin sedang ya gajing sedang kabathamay utray ukhot yapi koki para bangay bay jonga hagane ka por ka bamenta koki paralok ki parajor koki para mensim ki bakodor bapin IT laga jong gajingem chautray bat bapin coaching mono ban gajingem ka bathamay ban sedang no ya gajing sedang ka bathamay utray hagane gajing sang jubilee huwai ngi ka por bangin sedang ia gajing sedang kabatamay ka fresh start sedang tamay no ia gajing gajong fi sedang tamay no ia ki balang ki jonge bangin yat haga jinglong gajing kabatamay bangin ya map ngin ya klep no ngin wan sa gajing ya sok gajing ya long teli gajing ya trailang kamalayos ngaw na dumana sedang tamay no ngin pentulun bat ngin penyat saprang ya kakam gajong blay kakam gajong utray kanang yahat saprang koki para bangay bay jangan hagan ka por ka bamanta kajing rake jubilee kamday ki rong ki rup ki jing itana bagi decoration ki lights ki sentiu tungin pelay jimot haga jing long jing kabakan jaman sim yen penyaday ya gani gajing rake jubilee kajongi baga jing long jing kabakan jaman sim ngaduai bau blay ulku baga balang ha amanay kanang roy pamtang chips pa sa puyeng kan poy arspa laispa akipor di bansawan Henry omtang kata kabalang kanong kabaim kabalang galong kabutray unyo banirap baka nang yahat siya prang nakapor kajong utray para bangit bahid jangan hagan ni kapor kamata kabanta kabalay bat kabakado kabangakwaban buhang ni ublay unong yarap jonga bajukfi ublay unong yarap jongi kaay kajing terman
ya ka lawe jong ka jingim ka babam jukot yero rai ka jing klot ka jongi kamla ban disqualify yang em ka poparim ka jongi kamla ban kentat yang em ka don ka jing kermen ladang isya haka jingnya rap ka jong utrai haka jingnya lam ka jong utrai namar bau utrai wa yangi ya ka jing kermen naga banta ka jingem ka jing ngila lepop ngila hap ngila kelon ngila bakla bakata ka jing bakla ka jangi kamla ban disqualify yangi em utrai wa yangi sa sisin kala bangin kala ka bamut Bada bangi kala ka bamut ngiyam ka madong try kadon ka step ka bapnai ka manglakan kan mahafi kadon ka jingkerman naga banta kita ki brew ki ba kala ka bamut ki ba pai so pra utrai on kerku ya ka jingem ka jongpi ngiu ya ka future ka jongi ka badum ka bajgut ka bamdon jingkerman show Henry ngong ya pi pai sau jisu ko kilong ri jana kadon ka jingkerman kadon ka laway ka bapernai jong ka jingim ka babam jukut ka baap na ka benta jong abat jong pi ka ba utrai ula pen kre na ka benta jong abat jong pi nginom la dala dehi nginom la ban ya chaprang dala dehi nginom la ban tor chaprang dala dehi ngidan kam ya ka jingirap ka jong utrai ba ka jingirap ka jong utrai ka ai ka jingkerman yangi na ka benta ka laway ka bapernai jong ka jingim ka babam jukut Kitay ki briu haneng kibang ngala kedau api ki syakri ki jong utrai ki balayo mat ya gajing mat ki layo mat ya gajing rap ilayu i pa utrai ula ai kalat bakin sedang temai pat naga jong gajingim kaju naga benta jong aba jong fi kaju naga benta ki palang ki jongi ko ki palang ki jong utrai sedang temai no dago hiwat ya gajing rap na utrai Nong roi sam ga basis par kuayong ngan kmet ya lagi kmat sekilum nang no kanwan ka jingirap jonga kawan no try ubala tau ya ka beneng bat ya ka kendo kadon ka jingkermen ladangi pai ladangi kot kerpan ya ka jingirap ka jong utrai ko ki parlok be jonga ko ki balang hagane ka spasnem ka barfu Kajingirap kanwan tang nautrai para lok behit jong hagan kapor ko ka balang ha amlanai ko ki balang jong ka district riwar jantia ko ki balang hapo jong ka assembly pai shautrai wat ya kajingirap nautrai kandon kajingkerman ya ka laway jong ka jingim kababam jukun ublay ungker kuna kabanta ka jingim ka jong aba jong fi